Kublish boni pik parlok ngapriang sobai pi shakanek channel balada pi dei bedang thamai sngau bhab subscribe knang ba pindio ye ki video ki paman kasni bat hatu pitip balai la postpone ya ka jingle kai jong ka Barcelona persya ya ka Osasuna bat ka e kadau te kadau kalong kumne ba uwe na gidkhot jong kinong tre ka koi ka khia jong ka Barcelona udang syuklat no bat kumta ki player jong ka Barcelona kila kerpat ban pansangi ia ka jingele kai bat layatu ba udaktor minyaro ula dan haka hotel jong ka club bat ula bam jarangkan bat kiwi pat kidkhot jong ka kanhun bat hadin haka por men step haka jingthi ajong u ula khlat no laong ka khubor bat kinong yele kai kila sngo lengo bat klem ngi hadin bagler sngo ia ketika khubor bat haka jingle kai Premier League hapdeng ka Liverpool persya ia ka Southampton ka Liverpool kala job dalai lewe kul lengba ka gol jong Nunes bat arteli la thep daw Salah lengba ki penalti bat kadon bha ka chance ia ka Liverpool ban job ia ka Premier League kat bah ka jingle kai Bundesliga syarem ka Bayern haka bochum dalai Arpul Henry ka Bayern kadang bat hi hak tawan jong ka table namar ka Leverkusen ru kala drop point haka bakala syarem haka Werder da Arlenot Kool bat ki jingle kai menta kami ansai kun persya ka Real Madrid ia ka Rayo Vallecano haka por Prasausan PM kan ba ka Atletico Madrid kan sai kun persya ia ka Getafe haka por Rusteng Kublish bon